Kajingnya tu kana sapang ka wei ka nong su jan ka bom yo I ki khmat. Don ka wei ka shnong ba shong ba sa ka wei ka temmen ka bom da yo I bha ki khmat. Bat ka ne ka temmen ka dei ka nong su jan bala trim bha. Wat la ki khmat kam yo I Henry baro ki pak su jan be jaka. Namar ka nang bha ban ai design bat ki jan kim lat kloy ha ka rukom su jan jongka. Ya kane ka mei it ki jikhot it da ka meiju. Te ha koi ka sngi. Ha kane ka shnong jong ka meiju. Lawan sa uway unong su jan de usen rang. Une usen rang ukur tiang ubahat. Ubahat ukran marway bat uong. Ni tang uway unong pa su jan ru don. Kisu palit su bay tang ya kato ka temen. Te ha kata kapor lawan yatan ti uway ubriu. Une ubriu ukur tiang ubaratan. Ubahat ula keli. Hei baratan, shano pimut let. Ubaratan ula ong, bangamut let pak sujan ya ka kun kente jonga haka meju. Ubahat ula ong, ay ngan pensu manga namar ngaru ngan nang pensu jan. Ubahat ula ong, kato katemen lay kam yu isu teki kemat kumno pin pak sujan ya I. Ubaratan ula ong, ngan pak su beja I mei iju namar ki design ru dan kamban batai. Ila tip hi bat ngasan niak bahaya I lada imyo I makana ki khmat I pendebet jaka kamram lajong. Ubaratan ula lejno saying jong ka mei iju ban paksu ya ka sopti jong ka kun. Ubahat ula sngau bisni ya ka mei iju. Ha kata kapor, ubahat ula kran maroy marway bat ula ong. Katu katemen tengan tau no da ka buit kumno ki briu kenum lej paksu jan syu ya ka. Kimat wan paksu no ya nga. Endalamit ubahat ula lej haying jong ka mei iju. Ubahat ulej knang haka porman mit knang maka mei iju kandum itu ya ubahat. Enda ubahat ula poi haying jong ka mei iju. Ubahat ya tu ya ka kerteng la jong uya tu da ka kerteng jong ki wei. Ubahat ule menak pak su jan ya ka mei ij. Henry udon la ka plan man penjot ya ka kam su jan jong ka mei ij. Ka mei iju kala ong kun. Porman mit tengam jusu jan namar ngam yu iki khmat. Ubahat ula ong mei it ngadon kam kerki kene ka sopti namar ngamud lagi kawai la sai ka sngi. To se pensu lem bangan yuk pong la sai. Ka mei it namar bula kerpat palat kala pensu la ka pensu ya ka sopti jong ubahat. Ka mei it kala ong sa wan shim la sai men step makun. Ubahat ula lej no saying. Dap kumbak hat arba jemen mit, ka mei iju kala dap pensu ya ka sopti jong ubahat. Ka mei it kala pen kiliap bahajai ya ka sopti jong ubahat. Endala Simon step, ka mei it kala api ubahat ba unwan shim ya ka sopti jong u. Henry ubahat u kleman shim ha ka porman step. Ka mei iju kala suno da ki wei ki jan jong ki briu bala ordar. Ka mei iju dap sau baje jan mit kala dep lut ki jan baro bat kala bu lang si jaka ya ki sopti bla dep su. Endal de ke por pran baje men mit ubahat ula wan shim ya ka sopti jong u haying jong ka mei it. Ubahat ula ong mei it ngamut wan shim no ka sopti pila dep ne em. Ka mei iju kala ong ani kun balai pi kala wan shim men jan mit ya ka sopti jong pi menta te ngam yu isu. Ubahat ula ong toto ngan legit hi manga ya ka sopti la jong. Ka mei it kala ong to kun sapek hi hapo plastik. Ubahat ula wat ya ka sopti la jong bat ula shim. Henry ubahat ula say ya ka kanshi jong uba ula kap ya ki jan mla depsu ka mei it. Ubahat ula letno saying la jong bat ka kemende namar ula yo ban penjot ya ki jan mla depsu jong ka mei it. Ha ka sngi ka babut, ubaratan ula wan shim ya ka sopti jong ka kun jong u. Enda ka mei it kala shim ya ka sopti, ka mei it kala baki jan baro la dap kap lengkot lengkai. Ka mei it kala kendit, mano bala dusmon ya ki jan katne. Ka mei it kala lenyar keliang. Ubaratan ula keli, balai mei it piyam. Ka mei it ju kala ya tu ya ki daw baro ha ubaratan. Ubaratan ula lejbet hajan bala kaplut sisa ki jan bala depsu ka mei it. Ubaratan ula ong ya ka mei it bakan pensu no da kawai ka sopti ya ka kun jong u. Katba dang yat ki sngi ki por ka mei it kala kam kiu shu ya ka kam su jan jong ka. Ka jing bisni ubahat ya ka mei it kala nang jur namar ya ubahat omdon uwei ru uba pa su jan.
Teha kue kamit biang ubahat ule manak ban pasu patlon nya kameit. Kameit kadang sakti sakijat habar. Kameit kadaya kran altat ya ubat kada ong. Pidei manakun. Ubahat juya tu hok ya ka kerteng na jong. Uya tu baik ya ka kerteng jong kibriu. Ubahat dan jingmut ban pasu patlon nya kameit. Marakum tahi. Ubahat ulayo iba kameit ka bu ya ka yit khmat jong ka habar. Ubahat ula simvut ya ka yit khmat pa ula pet no bran. Kameit kam yo sngo shu ya ka jingkran jong ubahat bat kalakran marway. Kameit kala sngo lengo se ba ula ja uta ubriu bakran nya ka. Enda kameit kala dap sakti sakjat. Kameit kala wat ya ka yit khmat Henry kam lap shu. Kameit ka sa ha jing lengo namar ka yit khmat kala ja bat kam yo isu. Kameit ju kala syong habar namar ka sngosi ba kam yo isu ki khmat pan su jan. Kameit kala kuslai bha na kan yo ja yo do kan le kumno. Teha ka takapor lawan reng ba snong ban pha su jan nya tho ya kameit ju namar ka khon jong u kala jan nya tho. Kameit ju kala ong yu rang ba snong ba unit pha su no shawe namar ba kam yo isu ki khmat. Urang ba snong ulalek pha su ya ka sopti ya tho jong ka khon ha u ba hat. Teha kue kapor, kat ba kameit kadang syongkai habar kapor mensengi, lawan poi uwe ubriu unong dikor sujan. Une ubriu, ulas ngau senai pelat ya kameit bakala benyau bela syaktu ka yit khmat. Unong dikor ula ai no ya ka kor jung ha kameit. Kameit ka kemen shibun Une ubriu ula hikai kameit ba ka kor jung kalong tang ban su hukum, dan kam ban suhi. Suong to su ya ki jan kala suhi bat dala depru suong to sange no kala sange hi. Kameit kala persang banong kumta bat kala long sisa kumba ong uta ubriu. Kameit kala su shibun ki jan ubahat ula klumar jingmut. Kumno ngalatu ka yit khmat ro kadang lahi banyo i haba su jan. Ubahat ula ong bangan dalet pet su no pi haka no ka rukom isu jan. Endala day ka por mit ubahat ula petu ya kameit. Kameit kadang su jan kala suong baik ya ka kor to su ya ki jan bat ka kor kala su hi. Ubahat ula abaro simit ban yorung haying jong kameit. Enda kameit kala yotia ubahat ula pli ya ka jingkhang ying jong kameit sor. Ubahat ula tuno ya ka kor jong kameit. Enda la syai ka benang kameit kala pet ya ka kor kam dan syu kala ja. Kameit kala diau biang ka mensim. Kameit kan le kumno hapa kamyo i mano belatu ya ka kor jongka. Enda ubahat ula poi haying ula sei ki jan bat ula ong kumba ong kameit to su ya ki jan ka kor kala su hi. Henry ubahat uklem ong ya ka kor to sange ula syutia kumto baro simit. Ka kor kala syu herkat habadon ki jan kala su ya ka sopti pong jong ubahat ru kala su lang hajing tia. Endala Simon step ubahat ula kendit na jing tia ula yo i ba ula syak sulang nila de ha jing tia ada ka kor ba ula tu. Ubahat ula pak khot ya kibriu jong ka snong bat urang ba snong ru ula wan. Kibriu jong ka snong kila ya rab ban letra i ubahat saying jong ka mei iju. Ubahat ula ong ya ka mei to ya rab se mei ban ong ba ka ne ka kor jong pi kan sangye no ya ka jing su jan. Ka mei kala ong kor to sangye no ban su. Ubahat ula play la de ba ula bisni ya kameit ba ula tu ya ka kor bat kayit khmat jongka. Urang ma snang ula ong ka kameit ba wat kuslai ngin nyarap ya pi meit ban ajing snang ya ubahat. Kibriu jong ka snang kila te ala kum ya ubahat bat kila phone ya kipulit bat kipulit ru kila wan sim ya ubahat ban ra sa tanat ban ajing snang ya u kat kum ka jingle jong u. Kameit bapli watla kam yo i ki khmat Henry ka jing shisha kam juburi bat ka jing bisar ka bahok kalayo. Lara episode nat sungu ba like share bat subscribe episode nat kana ka jing tu kana sa comment.